Ka jingïaseng Synod Pdeng kaba ar kaba sa tang shi taïew tam ba kan sa long noh hi shen ha ka Balang Presbyterian Pynter. Nalor kiwei kiwei de ki nongïalam balang kiba ngi la ju ïoh ban ïakren na ka por sha ka por. Bad mynta ngi la ïakynduh markhmat bad i pastor ba dei in charge, i Reverend K L Tynsong. Bad haba la kylli ïa i ba ha kaba ïadei bad ka jingpynkhreh ïa ka Synod, i la jubab da kaba ong ba ka jingpynkhreh ka la ïaid shait shait, ka Synod ka la nang hajan. Bad khlem da artatien hi ba kiei kiei baroh kin sa long kumba la angnud. Bad i la ong ruh ba ngin long kiba la jop da ka kti Blei, ngin ym duh jingkyrmen. Te na ka liang jong nga kum u pastor in charge bad na ka bynta jong ka balang, te long ngi don ha ka lynti jong ka jingpynkhreh. Te long ha ka jingshisha ngi kwah ban ïohi ba kan long complete na dong sha dong ha ka por kaba biang. Hynrei mynta ka jingpynkhreh ka dang ïaid shakhmat. Ka Synod ruh ka la nang hajan. Kiba bun ki kam te ngi la biang lut hi. Hynrei tang katto katne kiba ïadei bad ka jingleit jingwan. Te long ngi dang don ha ka jingpynkhreh. Bad ngam don jingartatien ei ei ruh em ba kat ynda poi ka Synod, kiei kiei baroh kin sa long hi kumba ngi angnud. Bad ngi don ka jingkyrmen ba ngi lah ban pyndep ïa ka jingpynkhreh jong ngi haduh kata ka por kaba ka Synod kan long. Bad ngi khmih lynti ruh ba na ka jingisynei ka jong U Blei, ka jingpyrshang ka jong ngi kaba ngi pynkhreh da ka dohnud baroh kan long kaba jop, namar dei ka kti ka jong U Blei kaban wanrah ïa ka jingjop.